Sajisin pat ngai ku blai ij api baro ki parlok parajor ki baju sngap cha skor ka tin ka jong blai hagan ne kapor ngakwa ye ka ban benta biang mat phi ban ka benta ka bang ngakwa ban ye kern hap deng jong phi hagan ne kapor ka long da sumar bha bat bishar bha ye ka e ka ba phi osngo kawi ka bang ngakwa ban pin sngo thu haba ong da sumar bat bishar bha ye ka e ka bang osngo kamut baka ka bang osngo kidon ar jet dan ne kidon ar benta ka penengkong ka bang ide ban priang bat ka ar pa kalong ka bang ide ban kentai lane ka ba bha bat ka ba sniu lane ka ba dei bat ka ba bakla ngim dei ban pen bakla da ka ba ong ka ba bha ye ka ba sniu ne ba sniu ye ka ba bha yo ba kan wan ka jing sharem ba ka jing jat ha ka jing im ka jongi ka tin ka jong blai ka youthu bat ki ka yangi ka ong na ka kitab Isaya san arpo ka ong no kordit ya kita ki ba khot ka ba bha ya ka ba sniu bat ka ba sniu ya ka ba bha ki ba bu ka ba dum ya ka ba shai bat ka ba shai ya ka ba dum ki ba bu ka ba thang ya ka ba thiang bat ka ba thiang ya ka ba thang ngine pet ya ka por ka penengkong ki ba start ki ba ban bishar ki yo ya ka jing job bat ka jing pelai la dengin pet bat nga na ki kitab jong job ka ya thu ingi chapang job ba shapting ya ublai hadin ba uladu ya ka spa uladu ya ki khun bat uladu lut ya ki jingri jing dup jong u bat ulamat ya ka jingpang to jaw ka babel ka itu ingi ka ong na du ka sla kejat ha du ka leng kerwiang kli jong u barap deng jo kine ki jing ki bau job umat ki jing pang ha kamet ki jing jenjar ki jing du jing kermen bar ke jing yale ka bajur ha ka jing em ha pedeng kine ki ke baro kalau wan sa ka jing tenju ya ka jing ngai jong u ha ka ba ka tengah jong u ka ong meyai ne ka taru hala ka jing janai ka ong ka tengah ka jong u ngiu i hang ne bat om tang kata baka ong henry ong gomno to kentai no ya ublai to yap no artat sapai ni tin ka ba ngiu i hagan ka por baka tengah ka jong ujub kalau ong ya ujub hapdeng ka jing ka jing pang ni stom ka jing kerdu ba ya ujub udon kam ban sange no ban syakri ya ublai bat ban kentai no ya ublai ban yap no henry ka bas ngau tadat kalong ba ujub ulong uba start berbisyar ha ka ba wat kata ka jing ai jing umut jong ka tengah ka ba long ha senda ka ba udei ban ko ngu henry haba kaya lam syaka jing bom syaka bom dei ula kloy ban kentat ya kata ka jing ai jing umut jong ka namar ba ujub usngau thu ba dei ban len ya ublai unong thau ba unong penlong ba wat hap deng ka jing ba ka jing ten ju ka de u ban mane baban syakri ya ublai badai namar ba ujub uyai ne ba syakri ya ublai ulpan khia ya ujub na ka jing pang to jaw ba lokar khu pat arsya ban ya ka bola du no ublai ulapan yo pat ki khun hadin bola du no bar kita ki khun ki bola yo hadin ki long shisha ki ba habrutam ha ki to ki por kum ta paralok pa I ka we ka banga kwa ban ya thu ya phi kalong baladangi don hap deng ki jing ki jing pang ji shitom ki jing yele ha ka jing im jongi war khyum ne lenno ya ka jing ngai jong phi ya ublai henry pi dei banang yai duai ban wa de ka khapat ka jong ublai ban pan ka jing rap ba ka jing isnai na u khnang ba phin yo pat ya ka ko phila du no namar ka we ngi de ban sngo thu ba ka ba wan na ublai ka long tang ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro ka ka ba sniu ka ba penjot ka ba lawan na ka jing im ka de ka ba wan na ka jing le jong hi ne na ka jing le dan bor ka jong syaitan na ka ta ka daw kuran kam ngi ban ye le ban duai ban ye le persya kita ka jing ha ka kerte nga jong jisu kenang bangin yo like na kita ka jing ka benta ka baar ngira ban yu ipat daga por ki bom nang pat ban bishar ki mat ya kata ka jing syarem pat ka jing jot la dengin pai ban nga na ki kitab Genesis kali thu ingi ba utrai ul hukum ya Adam ba umbit ban bam na uding jong ka jing tip ya ka bha pat ka basniu hende kala dan ka por ba usaitan ula wan ha ka durup sen
bat ula penshoya ka tengau Adam bahkan bam ya uta usok na uta uding bala mana da utrai kumta kala shim bakala bam na uta uding bala kang ban bam barkal ai lang ru kaban bam utunga jongka u Adam kabas ngosi hang nengi yo i bau Adam baka tengah jong ukim syam la sumar ya ka ei ka bakil yo sngo kumta kalawan ra ya ka jing syarem baka jing jot ha ka jing jongki kalawan ka jing tim ka jing yap baka jing jar bakila syak be no naga ka pereden paralog ba i ka jing hikai ka bangiyo naga ne ka ktinu blai kalong baka dayangi ban sumar ba ya ka ei ka bangiyo sngo namar babun ki jing lam babakala baka jing hikai ban le ya ka basniu kata ban shun yano ban bu nut yano ban penjot yano ban kern sniu yano ban isi yano bat ban shim ya ka rai bom dei teng ki juwan na kita ki bangi i ban shani ba ha ka jaka bakin pen bha ya ki ya lampen ban shaka jing bakla pihak ban yit ba hato kita ki ba ajing mut ya pi ki dei ne em ki ba shifting ya ublai lada em wat ngai yo ba pin jot duai ban wat ya ka jing rap na ublai baka jing ajing mut na kita ki ba shifting bat ki ba le ya ka mon ga jong ublai namar kita ki ba shifting ya ublai bat ki ba le ya ka mon ga jong ublai dalale kim not setia ban ya lam ya pi syaka bom dei dalale kinam not setia pi ban hikai ban le ya ka no pasniu namar ki shifting ya ka jing bishar ka jong ublai ki shifting ya kata ka ba ublai un bishar ya kita ki brew ki ba hikai bat ki ba lam syaka jing pakla na kata ka daw parlo ba i to ken mau ba tu sumar ya de ba ya ka ka ba pi osngau da yit da wat ka khamat ka jong ublai da duai bat tu tenjuk phaya ka yo pin jot ka jing im jong pi namala da pim bishar bha ki jing kin wan ha ka jing im jong pi to blen kor khu ye pi para lok ba yin ngan duai ha ka por na ka benta jong pi atraji suba kodor ngawan ka mat jong me ha ka ne ka por ban duai ya ki ne ka bi sngo ka ktin ko jong me able nga duai men is elem ya ki ba men ai ki ka jing start ka jing champang ba kumno kin shim ya ka rai ka ba de biang ba ka ka ba ki sngo ba ka ba kila ki mat ha ka jing im jong ki kinom rai ya ka ba ba kala kinom shim ya dunung rai pom de hande kin wat ya ka khamat ko jong me kin wat ba kin duai ya me pada blai kin wat ya kita ki brew ki ba shifting ya me ba bakin ai ya ki ka jing champang ba ka jing sotu ya ka ka ba de bat ya ka bom de a blai to ya rap ya ki ba ha ka no je ka ba ki don to is na ya ki to pen khia to plai lu ya ki ba to ai jing start blai ya me na bang duai nga pa na ka teng ka jong chi super nasren amen bat amen blai ko ya pi